Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement West Khasi Hills District, ha ka 1 tarik u Nailaber 2021, ka la dawa na u trai bad na u manager jong ka karkhana saiñnar kaba don ha Riwiang, ka Shree Shikhambari Ferro Alloy Private Limited, ba ka dei ban leit bah jamin noh ïa u nongïalam jong ka seng, u Bah Arphul Kharbani, uba la shah kem ha ki pulit ha kine ki khyndiat sngi halor ka jingkynnoh ba u la shoh pynmynsaw ïa u manager jong kane ka karkhana, u Mahesh Bhimsaria, ha ka 25 tarik u Rymphang 2021. Na ka liang jong u Vice President ka seng, u Bah Wilstone Sohshang, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba katkum ka jinglap jong ka seng, une u manager jong kane ka karkhana, u Mahesh Bhimsaria, u don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, bad ka seng kam shym la lap satia ïa kano kano ka dak jingmynsaw ha ka met jong u kumba u la kam. Ngi kyndit ban tip ïa ka jingshah kem jong u president jong ngi. Namar ba ngim shym la ïoh jingtip na kino kino ki daw, ne ha kano kano ka dur, ne ha kano kano ka rukom, kano kata ka jingshah kem. Bad ynda ngi la twad jingtip na baroh ki liang, ngi la lap ba ka jingshah kem jong u Bah Arphul ka dei tang halor i mat iba rit bha. Bad kata ka long ha ka jingleit dawa jong i ïa kata ka bill lane kata ka bai mar kaba i ju pynhap barabor ha kane ka factory kaba don hapoh Riwiang. Te katkum ka jingtip jong ka seng ba baroh khoit kine ki supplier lane kine kiba ju leit pynhap ïa kine ki mar ha kane ka factory ba don ha Riwiang, ki ju mad ïa kata kajuh ka jingeh ha kaba ka bill jong ki ka ju sah da ki taïew da ki bnai, bad don ruh kaba kane ka factory ka pynsah da ki snem. Te bad ngi la twad jingmut ba ngi la kylli tohkit ruh na kine ki supplier kiba ju leit pynhap mar hangtei, ka long hana ba ki hap haduh ban da ïa mai ïa nia, haduh u put ka jingïabyrngem byrsit da ki ktien kiba khor khor, haduh ba kin da ïoh ïa kata ka bainong jong ki lane kata ka bai pynhap mar jong ki. Te ngim shu phla ei ruh em ba u Bah Arphul ruh da kata kajuh hi ka sur u la ïa nia ha kaba ïadei bad kata ka bill jong u. Hynrei ngim don jingtip ha kaba ïadei bad kita kiwei kiwei pat ka jingïashoh ïadat lane ha kano kano ka rukom. Bad ngi pynthikna ïa kata da kaba ha ka sngi hi kaba bud ngi la leit ban ïakynduh ïa u trai jong katei ka factory, katei ka Riwiang. Bad ngi la lap ïa u hapdeng ka met ka phad kaba koit ba khiah, ha kaba um shym la don kano kano ka dak ngong lane kano kano ka jingmynsaw kumba u la kynnoh ha ka FIR kaba u la ai pyrshah ïa u Bah Arphul. Bad kane ka pynthikna ba kam shym la dei na kano kano ka daw, hynrei ka dei tang na i daw ba kine ki trai jong katei ka factory ki la pyrshang ban ïuhroit ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi ha kane ka dong ka thaiñ, ïa khamtam ïa kine ki nongpynhap mar kiba ju leit pynhap mar ha katei ka factory baroh shi katta. Bad na ka liang jong ngi ngi sngew ban pynrem haduh katta katta ha kaba tang ine i daw iba rit duh, la wan ong i daw iba rit duh, ha kaba ka la pynlong ïa ki ba ki la nud haduh ba kin da file da ka FIR ban phah kem ïa une u president jong ngi ha ki bor jong ka aiñ. Balei kim shym la ïaid da kiwei pat ki lynti? Lehse kumba ki tip ba u dei president jong ka HANM, ki la dei ban pyntip wut wut ïa ngi ki para nongïalam ha kaba ngin ïa solve ïa kane ka bynta halor kita ki jingeh kiba ma ki ki ïakynduh, kaei kaba une u president jong ngi u la leh. Hynrei kane ka jingleh jong ki ka pynpaw ïa kata ka jingsngew, kata ka jingsngew meng lane kata ka jingsngew heh, kata ka jingsngew khraw bad kata ka jingñiewbeiñ ñiewpoh ïa ki paradoh parasnam jong ngi ha kaba kim shym la burom wat ïa ki nongïalam seng bhalang. Te katno tam lei nga lah ban ong ba lada kan ïai long ha kane ka rukom, ka mut ba bun kine ki nongleit pynhap mar hangtei hapoh factory kin sa kylla long tang i sohpdung ha khmat jong kane ka factory ba kin shu phah kem line by line nangne shakhmat lada ki pynpaw ïa kano kano ka jingpyrshah lane ki pynpaw ïa kino kino ki ktien khor ha kaba ki kren ha kaba ïadei bad ki bill jong ki. Mo, namar kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong katei ka factory ha kaba ki la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong langkñia ïa une u president jong ngi ban pynngat ha ki bor jong ka aiñ. Khlem shim la ha ka jingshisha ki la dei ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti ban ïa pynbeit halor kata ka bynta. Te namar kata, na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi sngew ban dawa ïa kane ka factory ba kumba ki la thep ïa u Bradful ha ka tnat lane ha ki bor jong ka aiñ, kumta ruh ki dei ban sei noh ïa u na ka kti jong ka aiñ. Jingshah kem ka jong une u rangbah ka pynpaw ba kine ki company kim shym la burom kat ïa u nongïalam. Ngi tip u Bah Rit Arpul u don ïa ka kam ki kti ki jong u iwei i dei bad katei ka company. Te hynrei tang na ka daw ba u leit ban dawa ïa la ka jong ka hok, u hap ïa ka ban long langkñia ban shah thep ha ka along. Namar kata kum ki nongïalam ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad kane ba kat u nongïalam, u nongkit nongbah ïa ka imlang sahlang. Bad ym dei tang kata imlang sahlang, u dei ruh u nongkit nongbah ïa ki kam balang. U hap ban mad ïa kum kane ka jingeh. Kaei kaban jia ïa kiwei pat, ïa ki barit ki baria. Namar kata kane ka long kaba pynkhih pynkyndit ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng. Bad ym tang kata, kan long ruh ka jingpynkyndit bynriew ïa ki paidbah jong ka West Khasi Hills. Kum ki nongïalam ngim lah ban shu sngap ja halor kane ka jingjia. Namar kata ngi hap ban pynshai ha pyrthei baroh kawei, khamtam ïa ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Ba na ka liang jong u Bah Arpul um shym la leh ïa kino kino ki kam be-aiñ. Hynrei tang ba u leit ban dawa ïa la ka jong ka hok. Hato lah ban ïashah ba haba ktah ïa u khawkhun, haba ktah ïa ka kamai kajih, lah ban ïashah? Namar kata u hap ïa ka ban dawa ïa la ka jong ka hok kaba u dei ban ïoh. Bad kaei kaba pynsngew noh ïa ngi ka long ba ka ju long barabor ba wei ba ka don kano kano ka jingïasuk bakla lane kano kano ka jingbym ïabeit. Khamtam eh hapdeng ki nongïalam jong ka seng bhalang bad kiwei pat ki jaitbynriew, ki bor jong ka aiñ ki kloi ban kem ïa ki nongïalam jong ka seng bhalang. Namar kata lyngba jong kane ka lad pathai khubor nga mut ban ong ba lada ki bor jong ka aiñ ki kloi ban kem tang ïa ka seng bhalang, ngin sa ïohi ba shibun ki jingeh kiba ngin sa ïakynduh, kiba kum ka seng, kum ki nongïalam jong ka seng ngi hap ban shim ïa ki sienjam. Ka jingshai ka la dei ban twad. La ka long ka kam kaba bit ban kem lane la ka long ka kam kaba dang long ban ïa pynbeit. Namar ngi tip barabor ka political dialogue lane ka jingïakren, kata ka dei kaba kham bha. Hynrei kaei kaba jia ïa u Bah Rit Arpul ka long ba tang hapdeng shiteng mynta ki bor jong ka aiñ ki la kloi ban kem ïa u bad ban thep ïa u hapoh ïing byndi. Ha kajuh ka por kum ki nongïalam jong ka seng bhalang, nongïalam jong ka seng kmie, phah ïa kane ka khubor, phah ïa ka message ba kino kino ki factory, kino kino ki institution kiba don ha West Khasi Hills ki dei ban tip ïa ki nongïalam jong ka seng bhalang, ki dei ban tip ïa ki nongïalam paidbah bad khamtam ïa ki paradoh parasnam kiba don hangne hapoh West Khasi Hills ba kim bit ban shim kabu ïa ka jinglong lui lui, ïa ka jinglong jem jong ki paidbah jong kane ka thong, jong kane ka thaiñ. Namar kata ha kajuh ka por ngi dawa ïa u trai jong katei ka factory kumba u thep ïa u Bah Rit Arpul hapoh byndi, dei ban sei noh mardor. Lym kumta ka seng ka hap ïa ka ban shim ïa ka sienjam kiba eh.